Hadien ba la mih ka huri hura bad ka jingshah bat ki trok kit coke na ka district South West Khasi Hills ha ka kynhun jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ha kine ki khyndiat sngi ba la leit. Ka South West Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association ha ka 19 tarik u Nohprah 2025 ka la khot ïa ka jingïalang kaba kyrkieh ha Umlangmar hajan Weiloi, ha kaba la wan mynshim bynta da ki nongñiah bad ki trai jong ki trok jong ka district South West Khasi Hills. U Bah Skingford Nongbri, u President jong ka South West Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association, haba kren ha ki lad pathai khubor, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur hadien ba ka la don ka jingshah pynwit bad jingshah pynhap ki mar bad shah bat da ki taïew ki trok jong ka district South West Khasi Hills. U la kyntu jur ïa ki nongñiah trok jong ka MCTODA ba ki dei ban long kiba jai jai bad kim dei ban ïa pynibor, namar ba yn ym poi shano shano ruh. Dei ban ïasngewthuh jingmut bad ban ïatreilang ryngkat ban kamai jakpoh lyngba ka jingdon jong ki karkhana coke kiba don ha ka thaiñ Nongjri. Bad u la ong ruh ba ka seng ka khlem khang ïano ïano ruh ban wan kamai ha ka thaiñ Nongjri. Ha kaba ïadei bad ka jingmih khubor ha kine ki sngi ba ka la don ka jingkynnoh ba ïa ka South West Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association la pynïaid da ki seng bhalang. U Bah Nongbri u la pynshai ba ïa kane ka association la pynïaid hi da ki nongkitkam ka association, ym ki seng bhalang. Ha kaba ïadei bad ka jingshah byrngem pynpra ïa ki karkhana coke, u la ong ba kane kam dei ka kam jong ka association ban ïakren, ba lada kwah ban ïakren dei ban ïakren beit tang ïa ki kam ka association, bad ym dei ban ktah ïa ka kamai kajih jong ki paidbah bad ïa ki trai jong ki karkhana bad ki trai khyndew bad ki seng bhalang. Namar lada don kino kino ki jingïatyngkhuh na ka liang ka association kan ym lah ban bah khlieh. Namar ba ngi la don la ka jong ka association napoh South West ban pynïaid ïa ki kali kamai kaba dei ba kit ïa ki mar ki mynta kaba dei ki coke nangta na Nongjri. Te ngi la pynïaid ïa ka kali namar ba ngi la don la ka jong ka association, ngi la dep register ïa ka association. Ngi la ïa pynïaid ïa ka kali kumba ngi dei hok ban pynïaid, kum ka hok kaba ngi don. Dei kaba sngewsih ka long ba ha kaba ngi pynïaid ïa ka kali jong ngi ban kit ïa u coke na Nongjri, te ki don kiba shah pynwit, ki don kiba shah bat ha lynti syngkien. Te ngim lah ban tip na kaei ka daw. Te ha ka jingshisha kaba ngi pynïaid ïa kane ka kam kit coke, ngi khlem ong ba tang ka association South West lane ki kali kiba dei napoh South West ki lah ban kit ïa katai ka mar. Te ngi la ong ba wat ïa kita ki member jong kata ka MCTODA ruh ngi la ong ba ngin ïa kamai lang, ngin ïa kit lang tang ban im kamai na katai ka jaka. Dei ngi la don ka jingïoh jingtip ba na pdeng ki driver jong ngi ki la shah pynwit, shah pyndik, la shah pynhap, la shah bat da ki taïew ha lynti syngkien. Kata ka long ka dei kaei kaei kaba ngi ngim lah ban pdiang namar ba ngi ruh ngi don la kajuh ka hok kaba ngi hap ban ïaid ïa kajuh ka lynti, ngi hap ban ïa kit ïa kajuh ka mar. Dei kaei ka jingduna halor jong ka association jong ngi ba ki hap ban shah bat, hap ban shah pyndik, ban shah byrngem byrsit ha kiwei pat ki association. Te halor kane ka kam nga kwah ban ong ba da kumno kumno ruh ha kaba ngi dei ban ïaid laitluid, ngi dei ban ïa kamai lang, ngi khlem khang ïano ïano ruh ban kamai na katai ka jaka. Hynrei haba ngi don na ka jong ka association ngi pynïaid beit ïa tang ïa ki member kiba dei jong ka South West. Te hynrei ngi khlem khang ruh ïa kiwei pat ki association ban wan kamai. Hynrei ngi kwah tang ba lada haba ki ïaid ki member jong ne ki member jong ka association jong ngi ruh ai lad ba kin ïaid khlem ka jingwit ha ka lynti syngkien katkum ka lynti kaba ki dei ban ïaid. Ba ki member jong kane ka MCTODA, kane kata ka MCTODA, ki la pynmih ïa ka khubor ba ki ong hana ba kata ka association jong ka South West ki pynïaid da ka seng bhalang. Te ha ka jingshisha kane ka association South West ki pynïaid hi da ki nongkitkam jong ka association, ym da ka seng bhalang. Bad kata ka seng bhalang kaba pynïaid ïa ka association ruh ngim lah ban tip ka seng bhalang aïu. Namar hapoh South West ki bun ki seng bhalang. Dei katkum ka jingtip, katkum ka jingpynïaid jong ngi ïa ka association, ka association ka pynïaid ïa kane ka member jong ka association ka pynïaid ïa kane ka association, ym da ka seng bhalang. Te ngam kwah ba ong ba kano kano ka kam ban pynthoh briew ïa kano kano ka seng bhalang kaba dei peit ïa ka hapoh South West, namar ka seng bhalang ka don la ka jong ka policy treikam, ka don la ka jong ka lynti treikam. Ym ba ki pynwit lane ym ba ki wan ban join lang bad kane ka Truck Association jong ngi jong ka South West. Bad sa kawei ruh don ki member jong kane ka MCTODA kiba kren pyrshah ïa kata, kiba byrngem ban pynhap lane ban pynpra ïa kata ka coke factory shatai sha Nongjri. Kato kam dei ka kam jong ka association. Ka kam ha kaba ngi kwah ban ïakren para association ngi dei ban ktah beit thik tang ïa ka kam jong ka association. Ym ban ktah ïa ka kam ka kamai kajih jong ki paidbah, jong ka nongka thaiñ, kaba ktah ïa ka im ka ïap jong ki paidbah. Namar lada ktah ïa kata ka factory ka long kum ka ktah man ïa ka kam jong kito ki trai shnong, ki trai jaka, ki trai khyndew sha kito ki jaka. Te nga ngam kwah, nga shu kwah ban pynshai ba kane ka kam ka dei jong ngi ka association. Te da kumno kumno ruh kaei kaei ka jingïapynbeit ka jingïakren ka dei ban wan beit bad ngi ka association. Bad lashai lashisngi phi lamar ba la ktah ïa ka seng bhalang, ktah ïa kata ka factory. Lehse don kino kino ki kam kiba na ka liang jong ngi ka association ngim lah ban kitkhlieh namar ba ngi na ka association lehse ngim kwah ban ktah sha kawei pat ka bynta shabar jong ka association. Te lashai lehse ka don kaei kaei ka jingtyngkhuh bad kine ki seng bhalang lane bad kita ki seng bhalang ne bad kita ki trai coke, trai factory, trai shnong, trai thaw shatai, ka mut ngi na ka liang jong ka association ngi thied kti ba ngi ngim don bynta ha kata ka kam. Hynrei ngi ïaid beit tang ban pynïaid beit pynïaid lynti ïa kane ka kam kit kam bylla jong ki member jong ngi na kane ka South West Khasi Hills. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Te na ka liang jong nga nga shu kwah ban ong ba to da kumno kumno ruh haba ngi ïatrei ïa kajuh ka kam, ngi ïa im ja na kajuh ka jingkamai, ngi dei ban ïa ïaid lang, ngi dei ban ïatrei lang, ym ban ïa pynwit iwei ïa iwei. Ka association jong ngi ruh, ki member jong ngi ruh kin ïaid, ki member jong ki ruh kin ïaid katkum ka lain kaba ngi hap ban pynbeit hapoh factory. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi bad ngi ong ba ngi kum ki trai jaka, ngi kum ka South West Khasi Hills, ngi kynthup ïa ki, ym dei tang ïa ka South West Khasi Hills, ngi kynthup ruh ïa ki dong ka thaiñ shane baroh, naduh Pongpung, Wiloi, Tyrsad, Mawmaram, Nongthliew, ki Mawsynram, ki Lawbah, kine kiba dei ka thong, ka dong ka thaiñ jong ngi kiba dang suk ban kit ban bah ban kamai na katei ka jaka jong ngi ban ïa ki village sha kawei ka jaka. Bad ïa kawei ruh kaba ngi hap ban sngewthuh ba ngim dei ban sngewphylla ba ngi ruh ngi don hok ban form la ka jong ka association ban peit ïa ka jingeh jingjynjar jong ki paidbah jong ngi. Ngi kam tip kham bha ma ngi ban ïa kiwei pat namar ba ngi dei ki trai shnong, na trai shnong na kane ka dong ka thaiñ. Te ngi hap ban kitkhlieh namar shuwa ba kane ka factory kan urlong, ki paidbah ki la dawa na ngi ba haba wan ka factory kaei ka jingmyntoi na bynta jong paidbah. Te ngi ruh ngi la ai ïa kane ka kular na ka bynta ki paidbah jong ngi ba ka factory ka don ka lad kamai kajih na ka bynta jong ngi ki trai shnong, trai district lane ki dong ki thaiñ shane. Te mynta haba ngim lah ban pynïaid ïa kane ka kam, ka long ba ki paidbah ki wan kylli, ki wan ban pan ïashai na ngi, kumta ngi hap ban pynïaid ïa kane ka association lyngba ka jingïasngewthuh lang bad ki paidbah jong ka dong ka thaiñ.